Ko himen ko para bat pigi kinabayid baro ha utray Jesus Christ. Ki jimpule mindakasngi ki wanra ha kamajangi. Shapanga jingale kaba ngideben yale ha kane ka jingim kaba minda. Shisin bangi long krustan ngidon ka jingale benyale mankasngi. Kito kibam tre benyale ya kane ka jingale kinum long kibaseizo hakamat utray. Kibaseizo hakamat utray kilong kibakloy benyale ya katmabha hakane ka prate persha ya ka jingsuniu. Lada de ki kinna neki samla neki longupa neki riniam neki lindo ngidon kam benyale ya kane ka tma ya ka klip mat ngi sange benyale ya ka tma persha ya ka jingsuniu jangane ka prate ngi sange ballong ki kun jongobale. Ni yu ibon ki buriyo saudong jongi. Hakamat ki jinge barit baria. Ki kwa ban pet yap pet im. Ki kwa ban light im. Na kamat utray. Buon ki kinna. Buon ki samla hakane ka juk kabam minda. Ki wad ya ka lindi kabasuk. Ladadon ke jinge kindiyat hakamat jongi kabayade bad ka jinge bad ka jingim kristan. Kistang ban kinran din. Kane ka jinglong ngila ban yo iru wat ha kilonggomi longgopa. Baro mangi ngiduay kotray perlait yangi na ka jinge. Perlait yangi na ka jingbang. Perlait yangi na ka jingjinjar. Ladang is no badon ka jingjinjar ban im ya ka jingim kristan ki khloy ban ino din kinsa din barabor ngila ban yo ibon ki kinna ngila ban yo ibon ki kon samla haba ki yakendo jinge kindiya ki kwa ban pet jingai na ujisu ngila ban yo ibon ki longomi longopa ki bastang ha ka jingoi ki stang da ka jingba Henry hapadang lindi part kinsakut haga jingsuniu. Ngiyosngo haka shiti jongo Paulus bakosya ki Rom. Bangi hamen kerlalong ka Jingkñia bayim man kasni. Ka jingkot jongo try yangi iway pa iway kalong bangin kerlalong ka Jingkñia bayim. Yaka kerlip mat ni sange banlong ka Jingkñia bayim. Ngimdeshu kukon jongo blay. Ngideben aiti ya ka jingmo jimbar ka jongi. Ngideben aiti ya ka med jongi. Ngideben aiti ya ka do jongi. Ngideben aiti ya ka jingang nur jongi baro sya utray. Kenamba ngin kerlalong ki Jingkñia baim. Manobala kerlalong ka Jingkñia baim hakamadu nagabinda jongi. Ujisu ukerlalong ka Jingkñia baim. Ujisu ukerlalong ka Jingkñia baim nakabinda jongi. Bad ukendu yang imenda tolong ka Jingkñia baim ha ka jingim ka jompi. Henry ngilaban yo i. War habang iwan mas ni duay nakabinda ayu. Ni duay perlait yang ikotray na ke jingjinja. Perlait yang ikot Yesu na ke jingshitom. Duna ba ki beriu ki duay pelong iyanga ba kaloy ban im kat kum gamon jame. Duna ba ki beriu ki ba duay la dade ki kinane samlane ki ba rambaru ki duay. Pinyait yanga ha ka lindi ka basuk. Henry Jesu ong ha ka gospel mindakasni. Lada pikwa balong kristan sisya pideben len yalade. Pideben ba yala ka dembana. But pideben bol.
Henry bon apeng jongi ngim streshu ban len yalade. Ngibe ya ke jingkwa jongi. Pe te ke kina. Bon apeng jombi pe be ya ke jingkwa jonga do jombi. Ke jingkwa jongi kemat jongi. Jimbrai jongi kemat jombi. Jimbrai jonga do jombi. Bad ke jingmut kabayar jombi. Kabapelong ya pi ban wat ya kie ke baro papens ngobai ya pi. Hang ni uji suang. Kaba ula sneng, ula maham, ula kendu ia wo Petrus. Ko Petrus pilong soitan. Namar pim sotu ka ka jingmod jang ka Jingkñia bai im. Pimbat sotu ka ka jingmod jang ka jingim Kristan. Wan hadi in bapi sa lais nem bagna pimbat sotu mo Petrus minda ngirong ilong Kristan. Hakamat ki jingge kabarit baria jongi ngi khloi ban khangla dia ki ve ngidang im hakene ke juk kaba menda ngiyoi uksuit bapong patulon ngiyakendo uksuit bapong jainsen ngiyoi uksuit ubapong prok ngiyoi ya uksuit ubapong tai ngiyakendo uksuit ubayay tip-top. Kaneka long ka juk jong ksuid bayay tip-top. Ngilaban yoy ksuid man ka kelip mat ubawan ban tinju yangi da ka bapong iya ka patulon jeans. Ngilaban yoy ya uksuid bapong t-shirt. Ngilaban yo iya uksuit bajorong snew. Ngilaban yo iya uksuit bata lipstick. Ngilaban ya kendo uksuit habun jait kiriam. Uksuit menda. Ulong bakam start. Uksuit menda utray shitam ban panyade dur bat ngi kibriyo. Uksuit ulong ubashalak utray shitam ban panyade dur bat ki kuno balay. Bon ki kinna, bon ki samla, bon ki longo me longo pa, kingop hakakti jong kum kine jait ksuid. Uksuid ubak banang keren pareng. Uksuid ubanang ban keren kasi. Uksuid ubanang ban bam rengkat batni. Uksuid unang nadong syadong. Ba habang ipeit iau nginum sngutu bade uksuid. Uksuid ubale mille. Uksuid uba keren uba tok. Uksuid uba keren start pertai. Kaneka deka jinglong jong kaneka juk. Ngipay haka Bible, haka gospel minda kasni. Habau Jesu ang ukono beri ude ben shashito. Ude ben shayap. Nang daun samipad hakasngi kabalay. Ukono beriu deben leisha Jerusalem. Badhakata kapor. Uksud ulawan riam. Hakit terban hakakeli. Hakit jain kabajrong. Badula ong. Ko Jesu. Pimdeben leisha Jerusalem. Pimdeben leisha Jerusalem. Nama yaka kelip mat bamen yukijat ha Jerusalem yaka kelip mat pistang ban ba yaka demana shawulum Calvary kadon ka jimma yanga but pim de ban leish Jerusalem namar ngatip bale pikwa ban leish Jerusalem ban pindu yaka borjonga te ulawan lupa ban kang yaw Jesu nakaban yai sa Jerusalem nama
ke Jerusalem kalong ke jaka bama ya Ksuid. Jerusalem kalong ke jaka bama ya Ksuid ya shisin ujisu poi shi Jerusalem Ksuid utip unsa pendu shisindon ya ka borjong. Te Ksuid unwan barabor shua kapor. Ksuid unwan shua bapin poi shalenti. Badunong pilay shano. Ladapi kignapi ong ngalet mas ngalet jingyaseng ngalet duai rosary kin ong minta kasni annihilate la shai ngaru ngan sawan lang badpi minta kasni yang ngin le shaklau minta kasni yang ngin le shayo minta kasni yang ngin le sha dukan minta kasni yang ngin le tir jimbam la shai ngaru ngan sawan lang badpi shaimane ya ki kon janga mauklam kilangop hakane ka bor Ksuid namar bale pi ong komno haba Ksuid ong sis pide rikuid pi ko balong rikuid wadi ki kinna ki badon ka jingit kawe keliang haba kiyoi kiwe ki le kambha kinong komno pite pi ko balong rikuid se pi ko balong rikuid bale pi le ba katne abshua minda kamde kapor balong rikuid minda kane kade kapor ban imsngau ba minda pimde ban stang duai lada pistam ban duai kumne minda nadu kapor bape dang kena kelong pin salong kam krau abshua la shine in stang duai la shine in late mas la shine in late plapop lada pinyo ya ke Jingkñia ban plapop Ksuid unong kumno minta kasngi bun kampalat sa plapat manla ke benda jong ke jingim kum kini ki jai Ksuid ki pasiaw happy da ke jing start kabapis no de bat ke jingim jompi Ksuid un pasiaw ha ke rukam bapis no de bat ke jingim jompi Pindam snow per kindia toru. Haba u Petrus ula pasiaw ha ujisu shimla yo i Petrus habar ujisu ula yo i Ksuid hapo. Ujisu shimla yo i ya u Petrus habar Henry ula yo i ya Ksuid hapo. Bad ujisu ushisindon ulamaham Petrus pila ailad ya Ksuid minda shimla peni jingid ya Petrus haba ulayoyi kumne ulayoyi ba ubammen ularung hapo jongu ujisu ong ladanga kren kumne ha Petrus unsngau kumno tong nganom kren kumne nganong ko Petrus pite pi keren ayu omde ben keren kumne ngi haban leit hato Jisu laong kumne ya Petrus Jisu ong ko soitan ki kristan ki ba seizo ki kristan baroy ha ke jinget ki kristan ba job kilong ki ba koloy ban yo i ya soitan uba trekam haki parlog jungi ki kristan ki ba seiso haka jingim jungi kilong ki banud banong ki parlog ya kane ka kandin ya kane ka jingle ya kane ka jingver ya kane ka jingkod ya kane ka jimpan shoy ka wana Ksuid patno nanga Henry haka ne ka juk ka bamenda ngimdon gi kinna banud banong ki parlog pite ya kaba pile kalonga ba siniu kababa pinsange ne mino nanga omdon ki kinna banud banong Ksuid ubatarwa bun ki kam siniu happy sumutur arngut laingut ki konsyen rang ki yaid lang bad ki paralok uwe ulong ubadon ga jimlein bandi duma ne di kanja ne di
kaini, ne bam kaini, ne ki kam siniu. Arngut pat kilong ki balului, uwe pat ulong kam dakait, kam chalak, kam siniu jinglong. Haba uta uwe utarwa hapi, ya kum kini, duma ne cigarette ne kaini, ne kano ka kinja drug, hato pinod banong, Ksuid. Pimde ban tarwa hanga yakane. Pet. Kadnongot kinod banong, namar ngipen hon, ngimju pen hon Jisu. Ngipen hon ya Ksuid barabar. Namar ngim nod shuban pensau suyaki, paralog kibales new, kadene kamde. Ngim nod shu ban pensau suyaki paralog. Ngila yo nangno ya kene ke Jingkñia hapo jongi ban kran persya yaki paralog kalong ka basiniyu. Tingahaban kongu bait yaki paralog. What habanga tip ya kene ke jinglong ya kene ke jingkren ya kene ke jingle kalong ka basiniyu. Henry Jisu uhikai kumno yangi. War lada uppa baku ningkong jong ka balang. Lada ukran ya kabasiniyo un kran puk habu kane kade ka jinglong Jisu u Petrus hoy ni barang itip ulang upa bakoy ningkong jongga balang Henry habawula kongo ya Ksuid ula shaya Ksuid ban rung habu Jisu la ang ko soitan shimla ang ko upa bakoy pimde ban kran kumne hanga hato Jisu la ang kumne ni par niong kumno ko kinabayid, ko samlabayid, ko longopa, ki kristan, ki ba janay, ki ba kuit, ki long, ki ba nod banong, persya, ya kino, ki jing siniyo. Ki kristan, ki ba janay, ki ba kuit, ki long, ki bam ting ban kren ya ka jing shisha. Hakamat, what hakamat Prime Minister? Henry Minda, ki kristan jongene ka juk, kilong ke bating bij hadu kata bat kila shimno ya ke jinglong Ksuid ban ya pens ba namar ba u paralog jonga wala tarwa biri cigarette ngan shim uwe namar ladang ngam shim uwe un sosi daniam day habaki paralo kiyong ya ngin penbab kelas ngin late ya kendo samla piru pibut pinumong ya ki parakina omlong syukum ne ban pensngo bha ya kiwe pin ya late lang baduk Ksuid kane kade ke jimmut jonga gospel minda kasngi ki kristan ki balen ya lade ki kristan ki ba ya kadem bana ki kristan ki budu kris ki long ki baseiso minda pet buon ki kinashin rang ki shonghang ni buon ki kinakindai ki shonghang ni kat nongut na preng jompi pi pen hon but pen snaba e ki paralok wat haba pitip kidang le e ki kam siniyu wat lada pitip haba ki kran e ki basiniyu pin tapti ya ki jing siniyu buon ki kinna kilom ki batapti ya ki jing siniyu ki duna ba ki kinna duna ba ki samla ki batapti na ka benda ka jimba lada pi sange ban tapti na ka benda ka jimba pela jot lupa ha ka jingem champi buon ki kon minda kila ram lupa namar pi klein ban tapti ya ka jing siniyu pimdon bor ban yang halaki jongki kejat Pimdon burlum shu, buon gi kinna jong kene ke juk, kimdon burlum Jisu, kimdon burlum Jisu. Ki kristan minda ki don kam burlum Jisu. Henry bon na preng jompe pe don burlum Ksuid. Tat hadu ba pindup yo burlum Jisu. Pinum la ban kot ya la de kristan. Kat nongut na padang jombe ba syong hang ne ki bas ngap yanga pedon burdlum ukris burdlum kabamudayu bannam ban yang hala ki jonggi kejat halor ka nongrim jong ka jinge
halor kanong rim jong ka jingay. Buon na preng jom PP1 mas, omde na marba pe don jingay. Buon na preng jom PP1 mas, ban pendap ya karukam, omde na marba pe don budlu mukris. Lada pe don budlu mukris, pin kallalong kristan ba shirhem. Bapin yale persya, ya ka jingsaniyo ka ba buon jay. Kadnungot na preng jom pe don budlu mukris. Buon na preng jom pilong Ksuid ba phong jain. Pilong Ksuid ba phong jain sem. Pilong Ksuid ba tap shawl. Pilong Ksuid ba phong patalon. Ba jeans henre kalam budlum ukris. Kabalang ka don kam. Yaki kristan ba don budlum ukris. Bamker nga kli persya yaka jimba yaka jingshisha. Minda buon na preng jongi ngi kongu kli hakamat ki jingseniu. Buon gi kinakinte ki kongu kli habat terwa yaka jings ngaba jonga pertei. Buon gi kinakinte ki ang persyang shisin arsin ban lepop. Persyang shisin arsin ban lepop. Bad ya kita ki pop kabakile ki buri pinban. Bad ki pediang yaw Jisu ha ka jimpin rem. Buon ki konchen rangro ki leka ju na marpim don bodlo. Sonto ne kalam sonto. Sonto ne kalam sonto. Kane ka de ka jinglong kristan minta. Nagada ka daw kabalang kam seiso. Nagada ka daw om don jingkala eye hangi ki kinaro. Nagada ka daw ngilong ka ju shi ka ju. Kristan kalam bodlo. Ujisu ula wansha ka nega parte badula peni ya ka budlum baskem jongu pimde ben perkat jingyalong parlo ka bamod pensngebal enter yaki jingyalong parlok bad omde pensngebal enter ladau parlok jompi ne ka parlok jompi ka ang yang inle yakane haba pitip kane kalong ka basniu ong sange pilaban leit cekamat henre ngate nganum don trenggat batpi namar kane kalong kabasini kat nongud na preng jombe pilaban nong haki paralokum ne lado baro ki parlo ki ino kabashibun banyang halaka jongka budlo kapre lagi kemajo duai halaka mensia puson yalade kat no sin pigi kon kristan pela im kalam budlum kat no sin pigi kon kristan pela kongu yauk sui bapong itinan bawan kro yepi bawan pensho yepi yaka jing di baper yaka jing lomba seniyu yaka jimpap yaka mas yaka jing yeseng yaka sakrament bat ke jingim Ksuid Jisu karko kardo yangi bon sin ngim shim la don gabor ban be ya ubamen be ya Ksuid pawan ban penshoy yangi bon sin ngilam mane ya Ksuid ben yame map yangi pen Ksuid yangi pen kantang yangi bangin long kikina bangin long ki samla bangin long ge long me long pa badon ka budlum ukris haga jingim jongi enyero ya utrai Jesus Christ